Ka jingpule na ka chithi baningkong uyo anes bukhui, kala nong ka balai kat khot khat lai hadu khat pra. Hey, wat lingo ko para bangen, pagkaperthei ka isi yipi, ngila ringkang, na ka jingyam sha ka jingim, badya ka ni ngila tips kem na marba ni iye tila ki para. Uta ubam iye usa ha ka jingyam. Jar ubashun yilau para long penyap riu. Ba pite ba hau nong penyap riu ka jingim bom jukod kam jusa da lele. Nang ne ngi itu ya ka jingin. Ba u Chris u IT yila ka jingim na ka benta jungi. Tingi ru ngi day ban IT yila ka jingim na ka benta ki para. Ladaw no udon ka spa ka hajar perthei. Bad uyoi ba upara ukirdo, penban sudnyo bande subun yo, kumno ken kajing yu Blei kan yaisa hauta. Kokhun biye tongin ye tang da ka ktien bad uthliye henrei, da ka kam bad ha kajing shisha. Ka ktien chong try. Katsam shispa khan riu kat khot shipo hadu khat lai, bad khatin riu hadu khatin yo. Ngalari yala kajingen wad haba ngalaong, nga kuslai shi kat de e, bad haba ngalaong ha kajing so him. Dan riu bala benshanya. Ngan siu kliang ayu ya utrai, nambar kajingde subun jung u yanga. Ngan ra ka khuri ayu yaw nong pen im junga. Na kabukod kerpat ya ka kerteng utrai. A try ngalong umrao jume ukun kamrao jume. Me melalao ya ki jingkhung junga. Ngantarwa hame ka jinknya ayu. Ka gospel kat kum uyo anis bakhuit landong ka bakhatsan. Kadukod arpwe hado arpupra. Ka hukum junga kalong kane. Do ye iit mar kanyang kumbanga iit yepi. Kajing iit bakraw tam ba ubriu ula. Bandan na kabenta kilok jungu kalong ban IT yala kajing im na kabenta jungki. Pilong kilok junga lada pile ya kaba nga hukum yepi. Ngam khot shu yepi ki shakri. Namaru shakri tip ya kajingle ukenra jungu. Henry nga khot yepi kilok namar. Ngala yathu lor hapi kat kapa ngala yusgo na ukpa junga. Day mapi ki bal jit yanga, ngaken ngala jit yipi, bat ngala thung yipi banlen, bat pen mi so shibun, daw so uban yaisa, ti kumtaw kupa ayapi, kat kaba pipan ha kakerteng junga. Kanete kata kaba nga hukum yipi, to ye mar kanyang, ka gospel jong try.